Ginong mikmat jong kajirang konstituensi nadu UMLA uba sosteno sotun rengkat UMDC uba Victor Rani kila hiarhi dalade banlet jurip ya kisanteli kisenong ki badon haka konstituensi ki bahap hapo kajirang CNRD blok ki bakentup ya kisenong umrit kadhor pathar khma warmausau bat new jirang kajing temu jong kane kajing let jurip ya ki kisenong kalong halor ban penbit penbiang ya ki kamera isolation na kabanta ki khun samla jong ka konstituensi ki bon phai shala ki senong ki thau na ki pat ki jala ki bakentup ya ki bapule bat ki balat rei rukumju hagane kesingi laidon langru u video jong ka jirang CNRD block I doktor in charge jong ka pathar khma CHC I kong I kalwing bat ki asya jong ka te ka CHC Hello kene ke jingja ke bedai nu covid kat kendai te nagaleng ke sokar kala ha bakin snai ki komiti hamal la ki snong na ke benta kumno ban yarap lang kumno ban thaulat ki tu ki breu ki bawan na bad jong kene ke jela te nagaleng jungi kum nagaleng jonga kum MLA bati MDC nang ta ngedon lang bati video in charge jong ka parma police outpost nang ta bati rong ba te kene ke dong gathany Ilaiwan kenang banya yo ban jurip penyepet kini ki quarantine center ke badai nadu na kini ke Branley Memorial Secondary School nate na Warmausau nang ta ngilai visit ke Saint Peter High Secondary School nang ta ya ka par government high secondary school jaka pathma nang ta bat ya kini ka jirang ke government high secondary school te kini ka kini ke center ki ba nakaliang ka sarkar ki labu ki bakumno ba lada ba ki nakaliang ki snong kimla ban kimdon ki jaka ki babyang ban bu kita ki breu ki bon nabar ban quarantine ki ba ki bon nabar te ki labu upai kini ki jaka bate nakaliang jungi rajing jurep ko jungi ngile iba ki don shibun ki jeng don kam ki ba mengi haban ya penkre nak benda kene ka jingwan jeng ki breu ki banabar te nak leng jonga kum MLA ba di MDC ngilaya kularhi mat di video bat kumju mat ki bidon lang bat ki rorang ba jong kene ka than western rivoy ki bahab ha kene ka jirang blok ba ngin ya don bentalang ban ya no lang ka ti kediang ti kamon ka jungi kumno bangin ya pej lang ki jing don kam khnang ba kitai ki breu ki bon nabar habakiwan sikene gisnong kamut ba kidai bandai bandon haka quarantine center ke jungki kenang ba kanum wara ya ka jingma iki snong githau tikata ketika jingtmu ka halo ka jingwan ka jungi nam taban wan jurep ban pej ikini ki quarantine center nakaliang jong nga komunong mikmat tibat kumjuru kum ki nongelam tinga kerpat ya baro ki nongelam hagi dolbos nong gi bafer ba nginhap ban peni ban sneng ban kentu ya kitu ki breu ki bawan nabar ba kinhap ban burom ya ki kendon ki balabu da ka sarkar ki haban but kita ki protokol namar ba kani ke jingbu jong ka sarkar jong ka health department ya ki protokol ki ba fair ba maki kinhap ban isolate habi ki wan nabar ba maki kinhap ban le khuj kadai banyada ya ki bat kumjuru banyada ya ki weiru te nakaliang jonga kum MLA hagane kpon nga kentu ya baro kitu ki bawan nabar jonga de jela ki balasa sabar habakiwan sekini gisnong to kinya buram iwei buram me kador basnong buram ki komiti ki balabu namar ba kini ki komiti ki de ban pej ban khmi ki ban yarap ki ban aiba me ki ba maki ki de ban songkhop hagi jaka khnang ba kanum don kano gijing namar ba nakaliang ka health department ki labu kata ka time period ka ba khat sausngi ba maki gen ha ban song klem me kendu eno ro bat nakaliang ki komiti ki ba fair ki la pan kre lopa ban penbiang ka bam ka di ka kano gijing don kam na ka menta jungki tingi kerpat ikitu ki bawan nabar ba kim dai ban penkhanya kini ki kendon khnang ba kini ka jaka ka jungi ka long ka jaka ka ba light na ule covid khat khandai ba kumbang iwan ngile ihi kidang bun ki jingdona ki babun
Teng lai mentahi dalam sendap kenika inspection kejungi badi video badi MDC ngine syong bani perkat kuno bangin haban le ek badon kam kino gijing thiet ke ek badon kam nam ta kuno ban penbiang nam long gijing thia na long ka habidai ka la ne bidai ka lai ngin habani keren menta badi video kenang ba kitai ke bon ba sin bikewan kemot kanum don kano ka jing thot na ka menta jungki nga kentu ya baro ki dor ba shnong namal ngali ba kadai gejing tresh tom gejung kiro gejing ket khia gejung kiro nga kentu ya ki dor ba shnong baro ba nalor kapamanging ibut ya kita ki protokol ki ba fair bangin kentu ya ki pajba lane ya ki bre ki bawana bar lane yano inoru ya ki protokol ki blabu dak health department tingi hab ban kentu ya baro ki pajba ba ka jingle khut kadai ka badon kam tam ka jingle khut kadai ka badon kam tam ka ba mangi ngin laj na ki jingpang ki jing stom tenga katpat ya baro ki pajba haka konsensi ke jongi la kalong haka jirang blok la kalong ha umling blok nga kentu ya baro ki pajba jong ka ni ka konsensi ba ki dai ban long ki bela khut ba ngi dai ban burom iwe ba ngi dai ban buat ki kendon kumbalak tha da sarkar cukup ka kubur ke ba mengingi layo kila update na Telangana ba mentak singi kenmi kumba khatra lan arngut na te na Telangana te ngala kentu ngai ki sodashnong ki bodon hagene ka than tam ya ka uljirang namal ba kitu ki banwan khatrangut arngut ki dei ba ki bodon ki basa ha uljirang ba maki kin kitkhia ba kano ka jingduna ba maki kin haban update bat ngi tena kaliang jonga kum emeli ngali baka jing don kam jong kane ka dong gathan kham tam hagwede bat ka 108 hadin ngakan hak tu por ngiladap ya inspection ya ki PHC ki si baro tengala bu ka jing tho show chief minister ban ai ya ka ban alot ya ka 108 syakane ka Parkma CHC nomor bangali ka de jing don kam na ba kini ki ba jong ka dong western riboi hi baro kawai di hadian itu mensemtiau ngalayo bani keren batu honorable chief minister jungi but ya ketika 108 kila dapat ketika testing center kebadan hati ya bonihat but hadian onda bala ki tigi beri ke bana bar jung jela ke bana bar jung state kila duna banwan teng try kane ke 108 kin sapa pat syaka parkma CHC bahkan long ke jingkerku nam ta kini ki pat ba ke badan hakane ka dong western boy hi borok wei